Hadian ke jingyo jing ujo na kiriu patba halor ke jing bambiang ke jaka tes bat sumar civil hospital Shillong haba kiwan bansha sumar hakate ke hospital nakaliang ka federation khasi jaintia garus people thank me hapo ka jingalam u president rangba uba dondi khongset ha ka khatsau tarik ukela lingkor aja arpusan kilalet banjurib ya kate ke jaka sumar badru banyakendu ya ka additional director of health services ke dr e kharjana banti benya ahlor kate ke jing ujor habayo banyakren berkilat pathai kubor u presiden ka seng ulo ong ba ka jinghyar jurib ka seng kalong halor ka jingyo jing ujor ka ba ka seng ka yo ni kirio pat ba la ka long ni em ka jing shisha ha ka jing jurib ka seng kala yo banyakendu ka additional director jong kate ka hospital kabala kubur ba ka don ka jingduna nadu ka bom trekam ka MRI machine nadu ka snam arajar khatpra nolor kata ulo ong ru ba ka sorkar ka haban shimkhia halor ka ni kamat namar ba ka long ka jingdu nong ki babun ki briu ki bawan pha sumar ha ka ni ka hospital ha ka ni ka ski ka seng ka lalet ban kendu ru iki nong wan sumar ha ka te ka hospital ya ka ba ka lalap babun na pedeng ki bawan sumar ki haban the ki dawai da shin na shabar ka jingwan jongi kum ka seng PHP seng kmi hani possible hospital kalau ba hadin ba ni kum na kalen ka seng ni ayo jing ujor na ki babun balang ki pondok personal ba ki ba an pisngo chi ka seng ba kadun kata ka jingduna akal yang ka jing kom sumar hang ni po ka civil hospital Shillong de na kalen ka seng kum ka penting wat ya jing sisa kita di ginong elam lawan ini banyak kendu ya i medical superintendent tadi additional director mah dari civil hospital tinggal yo banyak kendu i ban ya thu i kita kijing snow kaba ki pelayo kita kijing snow yang i beseng ginong elam de pa maupun balang de ngihing lai banyak kendu i banyak ayo jing pecah ni i ban jing pecah ni i ka penekong hi kalong ba ka penekong hi kadi hapalong ketika MRI ini ka MRI testing machine nadu arasa kapra kalau non operational te ngila kali ba la person em sa sarkar nagaleng jong ka kani ka civil hospital ki in charge kani ki ong ba nadu arasa kapra la penting sa sarkar ni hadu antaru ya kani machine empala banwan ra na destor ni te kadi ki ke jing ka ba khrau ki pa ba no sosno jong ni khamtam do wan na kalong yin ka ba duna ma ha ka yo ka kalau tak kum gini mesin, hang ni pot nong bak Shillong, hang ni kijing sumar pot hospital Kamdan, tingin kami unti sapa kumno pan sekitar nong kandong SPBB district. Di habaru kalau mana kalian tu bila kali nak kalian superintendent nak pensai ini, babeli ya kini ka cytology test Kamdan hang ni. Jadi nak kalian tu i orang Kamdan, dan nak kata apa transfer no itai pathologist mo, siapa Kenas hospital, haduk mentah ke sarkar kampat wan rak replacement lagi wei pat teman-teman di hospital. Dengan ini boleh kiwei kertas kaba khamram kaba ki patma jongi ki kinu sipun jingi ada kiwan man semua ani ada kimio pentas si kini kertas hang ni poka civil hospital. Di kemju ru nilai crunch hang mo yo beli ni hawan himangi pat pan pesoi ini kijingi patma. Nak kalian superintendent yang ba day nakata ba duna pala taki nong tray shortage of staff umla tangman late man collect ru kita ki daradon kita ki complain letter sapo complain box ru umla beli sim nama ba shortage of staff kita ki diki ke ba ngi nak kalian jong ka seng ni yok sko ya ka percaya jong i MS dan sakawai ru habadi bakali ka dialysis mo kalong ba hot machine kidan long mesin kidon ki ban le ka test nam ta kat kum ke jing don ki taki patient rei dei na kata bo juna ka space mesin ki ban don san hindu tuli rei long operational ta ala tuli na ba ki space ki juna tam dei na ta kata ka ba ni na kalian ka seng ni ka pon ni pa ko jing so diaw ba namar ba ka jing sumar nam ta ka ka khya ka dei ka hok jong man la nong so snong jong ni ka jala ka jongi di ngangit scam ba ka koi ka khya ka de ka ba khmat du ka ba man la ki long ying ne pardok pasnam jongi ki don kam tinga kwa ban kentu si sarkar ka ban phai khmat saka yo yak saka koi ka khya swa ning kong ning shap e ba sapech
yaki wi benta hadian nomor ba kani hi kakta sya khamta mi ki longjing ibuna ya ka yok kon te din takadau ka bangi hi na kalian ka seng ni bha kari kubor sa sarkar pas ngo bha hagi ki jingduna ka bangi na kalian ka seng nilam hangni pok nong ba Shillong hani pok civil hospital bagi jingduna ka buon pok nam ta ki nongpang ki jong i bagi nyo ta ka jing sumar ka hok jing sumar ki jong ki ka wa nakale ka sarkar ka dim khia bat ngi nakale ka seng hiru ni wan akan ka port pemerintah bangin kami ya ka jing sumar hani port nongba Shillong pok civil hospital ladang i kini ki jing duna ki dan hangni pok hospital kai ka bangin community pat chi district PSC nek CC hakini ki district hani ke jala ni tigani ki khubor sarkar ba sobha bakan phai khman sak ka khia hakini poka di khasi ridom jantia ka jong Thank you.